Kohanmen kopara ha utrai Jesus Christ menta kasngi kabalang karake ya kasngi buram ne kasngi kraw jong u Andreas Bokut uwe na ki karangut ki apostol jong u Jisu ngitip ba don tang kandiat ke jingtho ha ke history bat kumjuru na ke jingtho ke Bokut ke bang yos ngau chupang u Andreas lai no tang kandiat hanrei ngitip ba u Andreas wiadai shipara bat u Petrus ubalong u uwe na ki karangut ki apostol jong Jisu yaw ba ula khot rangkat batu kat kum ka history ka ba ngitip ba Andreas u la syayap martir ha kajaka bakot Petras kabadai ha kathain jong ka rigris ula syayap martir da ka ba sya sdin ha kading phna ha kadur jong u dak x omdei kading phna kum ka ba ding phna ka ba Jisu syayap hanrei ha kadur jong u dak x u syasden halor kata kading phna ha kata kajaka bakot Petras ha kathan jong ka rigris Hakato kapor kimsha ban mani lane ban phla ya ka jingai ka jungki hau Jisu te uwe na kita u ki riu khmat jong ki nong yalam ju ki bang ki badai ki gentle abanong no u we uta uba pej ban khmi khamta me ubadai u nong bishar ha une u Apostol jong Jisu Andreas ubakerteng u egas uong yu lada me shakri lada me mane ya ki blade how jong ki temen light na kane ke jing sapan yap Henry u Andreas paduong ban ya kaba nga ai jing terwa kenya ya ki ne ki blade how kasuk yang aban yap namar nga ai ke jing shakri ke junga nga ai ke jing mane ke junga nga ai ke buram tang ya u Jisu but une unong besar ya u Andreas u hukum ya u Andreas ban sya sdin halor kading phna hakadur jong dak x arsengi pura usdin hakadak kading phna hakadur jong dak x but u yap kohanmen ko para kajing im jong Andreas walada ngitip khandiat hanrei kadon kajing hikai ke bamanga mapi ngidei ban sim na kajing im na kajing long jong u kum u breu balasa khat double but kum juro kum apostol jong u Jisu hakane kasngi u Andreas Bokut badai apostol jong u Jisu u khat aware ngai pi banang kong nang sap bangi dei bandon kata kajing kloy ban ngap ya kajing khat kajing utrai kumba manda kasngi ngios ngeu ba u Petrus bad Andreas kidang don halaka jong kakam band tong do hakawa hagaduriau Galilea u Jisu yo iki u khod iki ban bud yo bad kil ino ya bar ke jing don ke jing em ke jong ki kal ino ya la ka jong kakam bad ki bud yo Jisu manga mapiru man kasngi ngiyos ngeu ya kasur ke jong utrai ke jing khot ke jong u yangi ban bud yo hato sisha ngilong na em kita ki bakloi hoj mangi iwe pa iwe ngilalong ki Kristan ngilalong ki nong bud jong u hanrei ngipat ngidang bud ya ki we pat ki ba don ha ke jing em ke jongi ngidang bud ya ki kam sneu ke jongi ya ke jing em la jong ngidang long kita ki nong bud Hanrei uturayu khod yang abade pi ino ya kito baro bud yang hato mangamapi ngilong na em kita ki bakloi ban ino ya baro kita ki jingdon ha ki jing em ki jingi wala dai kino kitiar na ki mata ngikloi na ban i bat ban long ki breu ki jong uturai ngi hapan keli la de ha ka nagasngi u Andreas u khod yang ayapi i ya kita baro bud ya uturai IT la de ha uturai long tang ki jong utrai kine ki ba u Andreas u khod yang abade pi bat kum juru ngi tip ba de u Andreas
uba la penitu na yalam yaw to khna obadan a santli ki dok ki kpu bad atli ki dokha how jisu habau jisu uyolat ban psa ya kito kisan hajar ngut ki breu kata ngila ban lap ne ngila la ban pule ha ka gospel jong Yohanes kalonong ka ban reu de khat san hadu khatlai u jisu yala u Andreas u yalam yaw to khna u jisu bad u jisu pat ula bat pen i ya ka bor ka jong u leng ba ka jing pen kela ya kito ki dokha bad ukpu upsa ya kito kisan hajar ngut kabanga mapi ngi haban keli la de nangi haban but ya kane ka jinglong jong Andreas ka de kane hato habangi la long kinong but ka jong utrai ngi kloi na em ban khot ban kring ban yalam ya ki we pat shau jisu kane kade ka kamram ka bau jisu ulapan khamti yang i baro ki balong kinong but ki jungu ki balong kita ki khon ki jungu ngidon kata ka kamram kata ka deity ban kring ya ki we shau jisu ban yalam ya ki we shau jisu lara de ki parakistan ka jungi ki ba la phet ngai no trai ngide ban kring ya ki ngide ban khot ya ki ngide ban yalam biang ki sutrai wala dadei ha kito gibreu ki bampat pediang yo trai ki bampat itu yo trai ngi don em kata ka jingkua ka jingtrang ka jing angnot ban ngi persang na em ban le kat la ka diai ban kring ye ki ban yalam ye ki shau trai ngi haban keli la de sa chisin ko han men ko para hato mangi ngi la le na em kumbale Andreas yalam yo to khna shau jisu badu jisu pat ula ban pen i ya ka bor ka jungu ban pen i kata ka jing snai ka jung na ka banta ki pat ki babon ki balang ka balai pat ka bangi haban but na ka jing im jong Andreas ka dei ka ban phla ya la ka jong ka jing im na ka banta ka jing ngai ka jingi na ka banta ka jing it ka jingi na ka banta ka jing shakri jingi yaw Chris uang nga mani nga shakri nga ai ka jing trwa tang yaw blei bu im tang yaw Jisu ubalak ayanga kana ka jingem ubala ayanga kana ka jingei ubala khodinga ban bodio hato mangi ngi don em kata ka jing slor banong nga ngan but tang yaw trai himarwe lada ngim palong kum Andreas yole se ngilong kum kiwe pat kibreu kiba shakri kiba mane kiba ajing terwa ya kiblei thau token ngin kelak bamut token ngin ong halade ban ngin shem karai ha kana klemat ngan but ngan shakri ngan ajing trua tang yo jisu ubadei ublei ubaem token ngin duwai ha kana klemat ngin iti yalade how jisu bo jisu un simti yengi bamangi baro ngila balong kum Andreas ban iti ban pha yala ka jong ka jing em nag banta ka jing ngej nag banta ka jing ej nag banta ka jing shakri ka jingi ya u namaru dei ublei balem balak hot yangi balong kinong bot ki chung o and yoro yo Jesus Christ